Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 16, u ong ngam sngew lehraiñ ïa ka gospel U Khrist, namar ka long ka bor U Blei ban pynim ïa uwei pa uwei uba ngeit, ïa u Jiw nyngkong bad ïa u Grik ruh. U Apostol Paul u ong ngam sngew lehraiñ ïa ka gospel ka jong U Khrist. Balei um sngew lehraiñ ïa ka gospel ka jong U Khrist? Namar u tip ba ka gospel ka jong U Khrist ka don ka bor ban pynim ïa uwei pa uwei baroh uba ngeit ïa ka. Kata ka dei kaei kaba u Apostol Paul u ong. Bad kumta ngi ruh ha kane ka por ngim sngew lehraiñ ban ïeng ha kane ka ïew ïa kaban ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngim sngew lehraiñ wat la ka dei ban ïeng hangno hangno, namar ngi tip keiñ ba ka gospel ka don ka bor ban pynim na ka bynta jong phi lada phi ngeit ïa ka gospel ka jong U Trai Jisu kaba ngin ïalap ha kane ka por. Ka bynta ba nga kwah ba ngin ïa kren ha kane ka por ka long, khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai, te un phai ktien ïa phi. Khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai, te un phai ktien ïa phi. Paralok baieit, U Blei uba ngi ïalap um lei, um dei satia U Blei uba kyllut, hynrei u dei U Blei uba ïohsngew lada ngi khot kyrpad ïa u. U ïohsngew la ha kano kano ka por ba ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u. Ki ju don kito ki number phone kaba ong ba phi lah ban phone ha une u number phone 24 kynta. Phi lah ban phone ha kano kano ka por, ki ong. Hynrei ngi shem ba kita ki number phone lada ngi phone ïa ki, dang don ka por kaba ngim lah satia ban ïoh, dang don ka por kaba ngim lah satia ban poi ïa kata ka jingthmu ka jong ngi. Hynrei U Blei uba ngi shakri, U Blei uba ngi ïalap, um dei satia U Blei uba long kum kata ka telephone ha kane ka pyrthei. Hynrei u dei U Blei uba lah ban ïohsngew ha ki por baroh, ha kano kano ka khyllipmat ba ngi khot kyrpad ïa u, u kloi ban ïohsngew. La ka dei mynmiet, la ka dei mynstep, la ka dei mynsngi, la ka dei ha kano kano ka por kaba phi donkam, u kloi ban ïohsngew na ka bynta jong phi. Ka ktien ka jong U Blei na ka kitab jong u Jeremiah, ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 3, U Blei u ong, to khot ïa nga, te ngan phai ktien ïa phi. U Blei u ong, to khot ïa nga, te ngan phai ktien ïa phi, bad ngan pyni ïa phi ïa ki lynti kiba eh bad ïa kiba phim tip. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Kam pher ha kano ka jingïashem, ka jingïakynduh jong ka jingim ka jong phi. Lada phin khot kyrpad ïa U Trai, un phai ktien ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw ba U Blei um dei satia kum u briew uban shu kular kai. U briew lada u kular ei ei na ka bynta jong phi, dang don kaba u kular kai. Nga ngeit baroh phi mad ïa kata, don bun ki briew ba kular ïa phi ban leh kumta kumta, hynrei ynda la poi kata ka por kim shym la leh satia ïa kaei kaba ki la kular. Hynrei U Blei um dei satia U Blei uba lamler, kaei kaba u ong kumta ka long. Lada ngi khot kyrpad ïa u, kumta u ïohsngew. Shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei, lada phin peit na kajuh ka kitab jong u Jeremiah, ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 12 ka ong, te phin khot kyrpad ïa nga bad phin leit ban duwai ha nga, nga ruh ngan shahshkor ïa phi. Kata ka dei ka kular ka jong U Blei uba ngi ngi ïalap sha phi ha kane ka por. Lada phin duwai ha u, lada phin khot kyrpad ïa u, u ong ngan ïohsngew, ong ka ktien ka jong U Blei. Kumta ha kane ka por to ngin ïa peit ïa ki katto katne ki bynta na ka ktien ka jong U Blei kiban pynshisha pleng uta U Blei uba kine ki briew ki ïalap, u dei shisha U Blei uba ïohsngew haba ki briew ki khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Ngin ïa peit kaba nyngkong na ka jingim jong u Petros. Nga ngeit bun na pdeng jong phi phi ju ïohsngew shaphang une u Petros. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba 22 ter ter. Lada phin pule ha katu ka ktien ka jong U Blei, phin shem ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ha kawei ka sngi katba ki synran ki dang ïaleit jingleit da ka lieng, kumta ha kawei ka miet U Jisu u la wan ban ïaid sha kata ka jaka kaba ma ki ki la don. Kumta ki synran ha ka jingsheptieng ki la pyrkhat ba ka dei kyrngai. Kumta ki la sheptieng shikatdei eh, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kata ka por U Jisu u la ong ïa ki, wat sheptieng, dei ma nga. U ong ïa ki, wat sheptieng, dei ma nga. Bad kumta ngi ïohi u Petros ban pynshisha ba uta keiñ u dei U Trai. U la ong ïa u, lada me dei shisha U Trai, to shah ïa nga, to hukum ïa nga ba ngan ïaid ha kane ka sla um, ha kane ka sla duriaw. Kumta U Jisu u la ong ïa u, to ïaid. U la ong ïa u, to ïaid. Bad kumta ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Petros keiñ u la sdang ban ïaid ha kata ka sla um. U la sdang ban ïaid ha kata ka sla jong ka duriaw. Bad katba u dang ïaid hangta, katba u dang sngewtynnat kata ka jingïaid jong u ha ka sla jong kata ka duriaw, kynsan kynsan ka jingsheptieng ka la wan lap ïa u. Bad ha kata ka por, ha ka jingsheptieng, sa ba un ïap jyllop, sa ba un ngam jyllop noh ha kata ka duriaw. Kaei kaba u Petros u la leh, u la pyrta ïa U Trai, u la ong, A Trai, to isynei, to ïarap ïa nga. Bad kumta ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, hangta hi U Jisu u la kner ïa ka kti jong u bad u la shim ïa u Petros, bad kumta u la sei ïa u na kata ka jingngam jyllop ha kata ka duriaw. Kane ka dei kaba la jia shisha ha ka jingim jong u Petros. Sa ba un ngam jyllop noh ha kata ka duriaw, sa ba un ïap jyllop noh ha kata ka duriaw. Hynrei haba u la kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, U Trai Jisu keiñ u la ïohsngew ïa u hangta hi, bad u la kner ka kti ka jong u, bad u la tan ïa u Petros na kata ka duriaw, bad la sei ïa u nangta, bad u la lait na ka jingïap jyllop ha kata ka duriaw. Kata ka long kaei ba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi ki paralok kiba don ha kane ka jaka. Nga kwah ban ïathuh ïa phi baroh kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka jingpynsawa. Une keiñ U Blei u dang long ujuh wat mynta ha kane ka por ruh. Lada phin khot kyrpad ïa u, u kloi ban ïohsngew ïa phi. Hooid, lehse ha ka jingim ka jong phi, phi don, phi la ïakynduh ïa ka, phi la ïakynduh ïa kata ka jingjia. Sa tang ba phin ïap noh. Hynrei nga ong ïa phi, lada phin khot kyrpad ïa U Trai ha kane ka por, U Trai keiñ un isynei ïa phi, bad U Trai keiñ un pynim ïa phi. Lehse don hapdeng jong phi, ka jingim ka jong phi, phi la ngam jyllop ha ka pop. Ka jingim ka jong phi, phi la ngam jyllop ha ka kiad, phi la ngam jyllop ha u drugs, phi la ngam jyllop ha ka jingklim, ka jingawria. Phi sngewthuh ba kata keiñ ka long ka bym dei, phi sngewthuh kata keiñ ka long kata kaba pynsngewsih ïa U Blei. Hynrei phi pyrshang ban ïaksaid da lade ban lait nangta, hynrei phim lah satia ban lait. Ngi ju ïakynduh bun bah ki briew hangta ha Shillong, ki briew kiba la shah teh ha u drugs. Ki kwah eh ban lait, hynrei bun na pdeng jong ki kim lait satia. Ki pyrshang da ka buit ka bor jong ki ban lait noh na u drugs, namar balei? Namar uta u drugs keiñ u la pynngam jyllop ïa ki. Kim sngew lah shan, kim sngew lah ïeng shuh. Kumta ki kwah eh ban lait, hynrei ngi ïohi bun bah ki briew kim lait satia da ka bor ka jong ki. Hynrei don na pdeng jong ki kiba la shem ïa U Trai Jisu, don na pdeng jong ki kiba la khot kyrpad ïa U Trai. Kumta keiñ ngi ïohi ba U Trai u la pyllait ïa ki na kata ka jingngam jyllop ha u drugs, ka jingngam jyllop ha ka kiad, ka jingngam jyllop ha ka pop, bad ki jingjynshih kiba pher bapher ha ka jingim ka jong ki. Ba ha kane ka por ruh, lehse don na pdeng jong phi kiba wan sha kane ka ïew. Haba phi peit ïa la ka jong ka jingim, phi sngewthuh ba phi ruh phi la long uwei na kiba kum kita. Ka jingim ka jong phi ka la ngam jyllop keiñ ha ka pop. Ka jingim ka jong phi ka la ngam jyllop ha ka kiad. Ka jingim jong phi ka la ngam jyllop ha u drugs, ha ka jingklim, ha ka jingawria. Phi kwah ban lait, hynrei lehse phim tip ïa ka lad kumno ban lait. Ngi ïathuh ïa phi ba u don keiñ U Jisu keiñ, uba lada phi khot kyrpad ïa u ha kane ka por, lada phin wan sha u ha kane ka por, u lah keiñ ïa ban pyllait noh ïa phi na kata ka jingngam jyllop jong phi ha kata ka pop bad ha kata ka jingmlien kaba sniew ha ka jingim ka jong phi. Wat ym duh jingkyrmen, hynrei u don keiñ U Jisu uba lah ban ïarap ïa phi, u don keiñ U Jisu uba lah ban isynei ïa ka jingim ka jong phi. Wat nym shu jngisah ha katu ka pop, wat nym shu sngew hun sah hangta, hynrei to khot kyrpad ïa U Trai ha kane ka por, U Trai keiñ un pyllait lut ïa phi na kata ka pop. Katba nga dang ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, lada don na pdeng jong phi, phi sngewthuh shisha ba phi dei uwei na kiba kum kita, phi la ngam ha ka pop. Ha kane ka por, katba dang ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ruh, phi lah ban wan sha kane ka jaka ba ngi don. Ngi kloi ban ïarap ïa phi, ïa ban duwai, ïa ban ïasyllok na ka bynta jong phi. Ki don kine ki pastor, ki don kine ki shakri jong U Blei ha kane ka liang kamon jong nga, phi lah ban wan ban ïakynduh bad ki, ki kloi ban duwai na ka bynta jong phi. Wan sha U Jisu ha kane ka por, u don ka bor ban pyllait ïa phi na kata ka jingngam jyllop ka jong phi baroh ha ka jingim ka jong phi. Ka ktien ka jong U Blei na ka shithi sha nong Rom, ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 17 ong, uno uno baroh uba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai yn pynim ïa u. Uno uno baroh uba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai yn pynim ïa u. Ym dei satia ba U Jisu u pynim tang ïa u Petros na kata ka jingngam jyllop ha ka duriaw. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, uno uno, kaba mut ïa phi iwei pa iwei, lada phi khot kyrpad ïa U Trai un pynim ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei. U Petros lymda u kloi ban khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai, un jin da la ïap jyllop ha kata ka duriaw. Paralok ba ïeit, lada phim khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai, phin ïap jyllop kein ha ka pop. Bad kumta ka jingim ka jong phi kan long kaba kordit haduh katta katta. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba ka bainong ka pop ka long ka jingïap. Kynmaw, lada phi sah sah ha kata ka pop, ka jingïap kan wan lap ïa ka jingim ka jong phi. Kata ka jingïap kam dei satia ka jingïap jong ka met, hynrei ka dei ka jingïap jong ka mynsiem sha dujok ding bymjukut, bymjukut. Kumta ha kane ka por ngim kwah ïa phi ba phin mad ïa ka jingïap jong ka dujok ding, ba phin mad ïa ka jingkordit. Kumta ngi khot ïa phi, wan sha U Jisu ha kane ka por, khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u, un pynim ïa phi, un pyllait ïa phi na ka pop.